aspek ki arti ki dhaba ayo company Kinong snong ha paham rio kilama dekal air jabo ka pasma utung bha kibalami na ki artli ki dukan dhaba kibala pentuit ya ko jabo shakinala kate ga jing pentuit kalakta shikade ya ka kot ka khia kinong snong ha ka we na kidong ha kate ka snong paham rio kite gi artli ki dukan dhaba ki kenthop ya ka highway 2 dhaba bat ka sardarji da dhaba Nakaliang kita kinong snong rangkat ka jing rap jong kinong yalam ka RBYF kila poi sa ka jing penbet da ka pasuk basan hapadeng ka snong ba kita ki artli ki dukan. Hakate ka jing keren ki try dukan jong kita ki dhaba kila kongu ban khang no shwa ki dukan tarhadu banda pengyang de ki pai ban pentut ya ki jaklia jingai na ki ye ju ki breu hakate ka snong. Da ka jing menjur lang lalot ya ka ni ka jing hakane ka dong jong ka snong. Ma ka nam her sinistai kanam hera kadong ko jengki ki kerpat nangi ba ngin khang shwe ya ka daba ya kan daba bat hadin bala da bande akam bat sapli biang ka daba kumba bakaniat kumba kadiat boros kata hadin la yo ni akram ki arti ki try dukan ki ki akram ten pi try dukan abang ikran bat ki armut kini ki try dukan ki manager yang ki arti ki daba makali yang juki kamda ngamda i bagindan kata ka kajike khli nakapta ka kwat kya jong pai ba ke ke ba ngai ba kil kham ki khli ka long ba ta ka kam ka jam la jong jin da kil along kita gi bru ki khli kinom kanam ja kam kane ka ban wan kane ka nala ka basma ka ka basma na kini ki dukan ki juki ki they are earning kini ki pai ba ki suffering de kane ka long ka ba ka bam ba na ka ta jong ni kum ki nok shikhnong hashnong la jong isap pun tut jebo ha gini ki mender ki biswan bolasi kibuan kamai pun keji sini segala cakap sini. Hadin asyik mengkarai khang ni yati dukan khang pun kata sini. De hadu kalau pot ai ki ban pli kan ne pun phak pli hadu da pun kam. Karai ban khang ini rabai ke karai jong kinong sung jong kan kedom. Ban kalyang jungi ngi suai dang jingi harap ki. Pada karai ban pli yang kena nalaru asyong. Ni ngi suan niwan hang ne ban harap iki ban kenang ba kata ka sur ka ba kimnot ban keren kata itu ai ndak kalau kan kejing yami pai ba di mentah kasi kalau kan nala kajing yami pat ba jongi kan kasi na benta kan nala na mari msula asya kajing sma utong na namara pun sin ni syajio pang kikon kikti syajio pang mut namar kajing sma kunyang jing pang na bami na kan nala uskan wande mang tu taki wande maki marba mardi jongi ta nalarang taru ta kajing sma utung ka bam la sya kini kinyang jing pang kin haki marba mardi jongi ki khon ki ti jongi kin sayo pang lun dai na kata kadang yami pajba ta kasni halo kena kis ni iru bala lami aslam hagi news channel tu nak lain pi ke kita ong ni aslam jing aslam nu try dukan bani ye halo kena halo ka tu bangi la penmi la kan no benai ngi penmi do benai hadin arab nai mah hadin arab nai la penmi apa YouTube channel kam tu ngi la penmi apa media tang ngi iba kini ki dahaba berarti ki klim lai halo kan ne namar kata ngi kum kidong song snong ngi so jenjar ban ngi so lang aman sim ken namari sutan man kas ngi kal erja kleta nakata kadaw ngi